Messiah jing kuslay hajing dway shay kami jing ngosi papan kya ya perthei mekin mo dapat do ula sher kelam ela sha pada dakamon songban Lakin tat la iben da ki bangi pinkya Jan ko kilatar la iben bat la sempat Ki ongus im kibi Pansnyan jis mo si kabadung hasyalangan Hindray mem syemlang Kai mi siya na marjongan Jing mayan bam laong Kaningam laban siyempang Mi iet yang akong bangalong Ki pertayong Us iem yu nong tu Sin ya jing pa jong mi Kung king yot ha sing ki Mi kung ka jing kya ka pertay ala terpe Hamba mi kiu yulun Ka jing kit ka bakraw ka do kam la pan siya Mikner lagi kti mipdyang yuprekin nong shu Kame katlon Kikti blatau ya ka pertay la penisna Klempong la kentiu la sanar mi ong la pendem Unong sare Ukun ubre ulang brod ublay Emmanuel La IT banyak Kai mi siya na marjongan Jing mayan bam laong Kaningam laban siyempang Mi iet yang akong bangalong Nang penem makoror Kun lang brod blasyon Utelon jing kermen Unong penem ay Ulok jong kinong pon Jing ay yang Kajing ya plasya jong Pop nga hading plan Bat nga sa lingor nga sa lingor Lapilwen dajing kya kapertay bamiwan Venim binta jong nga misya Kasnam katuj kung kawa halor kakin Ban kun simik ang kajing yam bakoy Jing ay ti kaloy O Eli, Eli lama sa pagtani O Jisu jong Kaimi siya na marjing Jing mayan bam laong Kaingam laban siyempang Yang ami it kembang along
Nam takaburom blay amen. Ini doai. Ablay ubah kupah jangi ubah beneng. Kaburom kajingu baro ngi aisyame. Bakum ni pat akni kapor kabakordor kapor kabakintang. Ya kabamesyak subha ya kabangin yo ikani kalat. Ya kabangin dam agis lajat jome kopa. Tu pelak ru ingi kikun ke blasius pa ki jome. Ya kabangin kelet sipor ki baro. Tang bat me hi. Ngin yo ya kabania slok. Leng baju kan kapor kabakordor. Ngiwan ni kaban aingu ya me try kan ran. Ya kijing ba ba kijing sebun ke jome. Kijing kerku ki badap kerhai ki bamethe. Nak benta jongi wei baro. Nama kata ngila ban ra ban ai kini kijing ai ki barit ki jongi. Syaka kam ka bakrau berkebayar ke jome try kan ran. Ngi duai ya ka bamen ban kentang try bi. Bakini kijing ai ki barit ke jongi. Kin long ki baroi baki man kerhai. Ya ka ban nong la ban yai pentelun ya ki kam. Ya ka ban mela pen set ala ke jonga balang. Da ka ban menang yai kerku try kan ran. Ya ki dekat japo jongka. Ayah kabangin ayah kadok nut kejongi samitrai ya kabangin yo ya kaban pendan buram me lengba jongi kapor kisngi bat kibandangwan paro barakan kapor trai kan rat ngi dewairu ya kaban mendan rengkat lu bala ujung usyakri jome pastor ya kaban sa ayah kau kubor jong kecing slok nak ketin kabahut ke jome kabapen kan mau ru ingi ya kabame melong unong thau ya kabeneng bat ya khandau ki saukun saudong saukun ya kabame labu kan trai kanan ki long ki bai tenat sisa habangi pet sebeneng trai kanan ngi i ke buram ke jome habangi pet sakadiang sakamon ngi i jeng krau jome habangi pet sepo sakaduriang ru ngi i trai bain ya ki ki jingle ba ki jing thau ki ba phla ke jome ka buram baro ngi ai sebe trai kan ran namar ki jing penlong ke jome namar kata kersan bar ai bor lau jung syakri jome un ai ya ka kubor ka badyang hun akmat ka ket cis nei jome kan da long ru ki jing kerku habangin mi na ka ni ka yeng ka ba khoi ba kentang ke jome rengkat ba ki jing kerku ka ba men ai yangi lengba kan ka kubor ya ka ba men ai leng ba syakri jome is nei trai kan rat ya ka ba men pedang ya ka ba ngu jongi men sngowi ki jing khot kerpat jongi hoi da ka ba ma ya ki babun ba ki jing pambyang pambet jongi kilat ki jing runa ki jing bakla ka ba mesyam ha ki jing em jongi ya ka ba ngim la ban kan mauru ya kata henry metip ke trai kan rat henry me pedang yangi ngilong kum deng ki bangilong ru an trai bi tu pedang ka bangu jongi naman ngi pan ngi idam akar teng ki jing trai bi jongi Jesus Christ amen. Ngengo yuble namar ka khubor ka banglios ngoleng ba ka ruai na syakri jang ble samla devi marbo ka ruai ka ruai ka bau trai jisuhi ukwa dianga ba jiphi man kasngi ka janti jong jim ban kan mau ya ka ka bau le na man ta jongi halor ka ding pna babu ye jangi kumbang ingilong dan kerhu gini khubor bal jong syakri ka ba la ay ka habding jongi jadi syakri ka ba dor ha ka balang limba kisab ka telan beli ula ay haswa bin sayo ban skor ya ketin ka jong beli
khot ya ka praise worship team bahkan ya lam mengi jerwai pernah mensiam bapen kre ya kita nur ke jong iru bagian pediang ya ketien ke jong play. Hey, hello, check. An pulih nak ketien jong play. Kasih baning kong yo anes ka lanong baning kong kan khot banyo kong. Hendai ladang iya ya kata ka jing syai. Kumbau ulong mo u ha kata ka jing syai. Idan ka jing slok lem parlok hi. Bat kasna mu jisu khun jong u kapen khot yangi nagi pop baro. Tung yang lang ni kapor ngin sim tal ni ka jing roi ka ba ar spa lai nak kot jing roi ka bong ei ban sat ka tho na nga sa stang kasna mu jisu ei yang nga bala ban shna sa satang kasna mu jisu. Ban sat ka tho na nga sa satang kasnam u Jisu ei yang nga bala ban shna sa satang kasnam u Jisu akor dorlong kawa ban sat ni par yang nga Kaway don bala sa satang kasnam u Jisu lat don yang banlan sa satang kasnam u Jisu nakapop ban yo jingsan sa satang kasnam u Jisu akor dorlong kawa basad ni paryanga kaway don bala sa satang kasnam u Jisu jingsat pop kalong barem sa satang kasnam u Jisu ban ai ku nangam la shem sa satang kasnam u ngin pejam kisur akordor long kawa basad ni paryanga kaway don bala sa satang kasnam u Jisu bangan germen bangan suk sa satang kasnam u Jisu ban pen yo hanga kahok sa satang kasnam u Jisu akordor long kawa bansat ni paryanga kaway don bala sa satang kasnam uji akordor long kawa bansat ni paryanga kaway don bala sa
sa tangkas nam Jesus. Cintas ko yung jiwa ba san spa sa punyo san spa sa po nga barim ngam skoleran ban playu try ubalamam yangan ban buram ya kakti Badya kadin puna hau Kris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kaladu hakadin puna ngala yeng ngala jom timen tanganku menjunom syu Jisu utrai nga itu pa haunga syanyaru penle rankum yang baker menskem hau Kris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngala yeng ngala jom timen tanganku menjunom syu kum lakaken kaktin kaskem ya kabau lasmai tingalangit bahangan omrem hakas ngijong utrai hau Kris ngalalat nakapop bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngala yeng ngala jom timen tanganku juno timen jam kisor utrai unplan kasa lenggan yosham haging blakre yangan penjang kisor hau Kris ngalalat nakapom bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna ngala yeng ngala jom timen tanganku menjunom syu oh hau Kris ngalalat nakapom bat ka jingkit jong apar kaladu hakading puna
ngala yeng ngala jom di men tanganku menjunom syun nam ta prom lay amen. Blin kerku, ia keper semua ship team jaga balang. Kapun rehem kabarwa imen sim kejongi. Siapa jeng mani you play, huj try jeng kipat. Pari apa pun kere yang iru. Dan saya skor ya team kejong play. Dia shwa bengin poisha kubuan te jong play. Kadan kawai kekam kabaka komiti balang kasyania anga bengan keren. Hapdeng jong kejeseng jadi pada mengenai hakane kena haisi. Man bangayang ban keren dan bi eri palasnya yang abangan hap badong kumu pastor in charge jong kabalang. Bahkan ni kadai bad kejeseng yang dong jongi. Ya kabangi dat frang ni dak nut ba ki pada mengenai kirim piang kestan gin. Ya try lang bad kabalang hakane kebentah. Kita singing dong kita kebentah kabakongsan ba jong jing syakri. Yo play ha kirim pingkastan ki jongi kita lightly kita singing dong ki barung nak way ki kastan cek way pat ha kami jong kasingi mondi jong benar jong maks kasih mondi jong tayo nganong. But habang long jesing yeng kebun kiyeng jong ki permit ki pediang ya jeseng yeng dak jing sungu kemen. Bat namara baki sungu kemen ha baki pediang jeseng. Kim jusha ya ki permit ban mi thli nak yeng. Kita pen kre ban ai jing bam ki jing di ba ki tu ki buan jo jeseng ki yo ban simenta nak ki jing khu ki jong bele. Kami nak man siem jong ka jing ye yo bele ki jing su ye i para ngai ban kham tam ban sungu ki jing khu ki jong bele. Kamusin yo jesing dong nak por kala bano hadin sausnem hadin sansnem yo jesing yeng kum ta teng ke jing up kolong ke baslem ban yo ya ke jing se yeng menta mengan lai teli ki dong kala kham kloi ki jesing yeng dong te ha ki jesing yeng hawa ki berwet ki pen kre kum ta da ke jing ye kedan ke por bang yo bamja dan kepor bengyo kasya bujeng bam. Ketan kepor baka balang kalau ong tei makan ni ka khreja maka milong ke singing dong tengin ya rai no ba nai khreja su ti khre tang kasya baka syar kolong tang si jat ujeng bam. Nai bun jat ujeng bam. Tingi layat kumta ti nomor ong tang wujat jeng bam permit ong tei ban ai la kaja hapai bodos yar bodos niang bad sokhya bad salat bad chatni tungin ai de sijat ki ai du shau pa si plit te taru kadang ni nomor ong te muk suie ki pram te ai du shau leni ki ai du ata na tau ata pat ata sudar kamno teng bujur sebat sijat kado te kiat isi hipor kumta menta ka banya ikorman bolong je sing dong tengi yo jabe khamnyar ban yo na kuwei pat lait na kaja but kesengi monde wan je sing yeng dong ki wan si yeng da ka ji kumut homat namar ba la kedang syutia be ten re ko ti balang da ki kran ba ha ka balang gidon ki yeng ki ba la bale kumta tamba ngimla ban len Indonesia kita lu kilong yeng kiba mla ban le kumta ngidan kumita kilong yeng balang ngimla ban len kata nak benta kibala ki ada ka jige men sisha bat kiba mla pat teng ki su ka de ka burden ka jingkit ka bakhiate dalong jesa ngiwan hieng jong i arung yo ja hieng jo i bing yo ja hieng jo i kiem yo ja hieng jong ngin ai kum tu phim long dan lihat kamu kan nanti ban beb jeseng yeng rusuh bin ngil aku aja jeseng yeng palat pan ai dah kerja mla tanang pan keliang no
tang banyo aja. Tapi pila aja kamu dalam nuru san hajar te baduna tang kalut bet. Ti kenang banlong renti namar kata. Ngayang ni kan ni kam dei karai padong pi dei benlek ta kalong ka jingker pat ka jingken tu pada bengit balong ka bala ngin gyar na ka aja. In ai ale si shabi jing bam dei pada pelut put than. Dum ai ru long hi ti da pi ai paru ngin ai da ka bakham melong salon sar ba kito ki bamla ru yeng kisem hajung kitan sibon na ki praspa yeng marsiteng ki long yeng kum kita ki ba su sitong ka kta na marba wil di ki hab em mo kan doi je khpo ti kum ta na ka benta ka jing biang lang ha balang ka ba ngi trailang ngi burom lang ti bersangkat bala ban in air ka sya bat jing bam klem da pelut tan sibon kenang ba sai sing boong ba nyelong renti lang borok tegani kalong kajing kerpat yangi ba ki yang kesana bang pediang jeseng dak besim kelas kwa ban ailut kan badan nilai kajing kwa ka di bener besim tang ba ai dak ba kabalang kerpat ling ba jonga ha kan ni kana paisgi ya ka ba phi mut ban penlut ban ayom ja phi ai dak sya ka pisah katam thep sya ja ngur ulong hi en bolok dak monta ki wepat ki kam ki kri ya kres bat ya kabalang tini long ijing kren ijing kentu iba ka komiti balang ka syania anga badangit ba minya trelang kumki para banget mentangin pun sa khubor ting jong blai kani kadai ka environment sunday kasngi ka ba ngi rakhi ya ban benan burom yu blai wala ai ngi ya kane ka mariang ya ka saudong sakun ya ka jing thau ya ka jing penlong baro ki ba koridor shisha ki ba klam ma ki mangi ki bri ngim la ban im hari berthai lim dau blai la thau la penlong sibun ke nang ta usah thau khadu yangi ki brio yang logum kupa kami kiba ki khun shwa bakin mi yeng kidan kibala kila pesna yeng lupa anta kila pen biang lupa kato shabi kun kin mi yeng ublay shobun thau yu brio la pen biang na dong shadong nang tos thau yu brio bun shong ha kata ka perthei ka bola thau ke baro ki adap kila biang lupa don shibun ki bantan tin jo ublay ki bakren jephang kemariang sebagai tahu ke jipulong ke jong belai gitu ke ba i Michael Sani menai la puli ha ba puli sedang ru ten rei ngan puli ngan ngajit sau teli ki benta ngam ong banganya slok naki tang bagi dei ki benta ki ba keren cephang ke jing penlong ke jong belai bat ki bala san dur ru ya ka perkhat theology ke jong khpa jong ka balang pesuen jongi ujon Calvin ha ka kot ka ju ko ai kerteng the Institutes of Christian Religion ba ni south li mata tin ju blai bang kwa puli kalong ka baning kong na kitab ki Genesis kal nong ka ba ar ka khot ka ba khatsan ka ba kren ka sori ka khot ka ba khatsan no ka ba kren japhang ki ka per eden ban ngan kin khot kong ni bu trai bu blai ula shimi to bri ula bu yu ha per den ya ka ban trei bat ban sumar ya ka ula bu yo brio bola thau ha perden bu un trei bat bu un sumar yaka nang ta kaswan stu hukum ban nombet ban bam no tu dieng jong ka jintip ke bahabat wasniu nang ta kebentak ba ar ka dika sam ka ba phra ka sam ko phra ka khot ka ba henriu ka ba ong me la penlong ya u ban yo ka jing sanshar halor ki jing le ki khiti jong me melabu ye boro abo ki sajat jong u ya ki lang berat ba ki masi boro ba ki berat khalauru ki sembeneng bagi dok ha ka duriau ya ki ege rubayat ha kalenti ka duriau mala penlong ya u ban yo ka jing sanshar nang ta siti sinorung lo pra ka arpo ar nabaya kata kajing thau lapan long hapo kajing thala om dalaka monhi hendai dau tau balapan hapo ya ka
hakajing kermen bon pelat no ya kata kajing thau hiru na kata kajing long brau hapo kata kajing put sya kajing nai luit ke burom kita ki khun ublei namang itip bakajing penlong barok kowe kaya ut lang bar kaya su khun lang hadu mentah bak basau hadu na sam aru sau tho beningkong ka khendo ko long ke jong trai bakajing dap jongka ka perthei bat ki basong haka day na ni south legi banta te jong brei ba ujon kalbin bolong kpa jong bolong presiden lemat ki we di banta ka to ni bela seng norim ya je berhak chelji jong ka balang presiden ke jong ngila banong ha ka jende bat kamariang nin kan mau ngila puli ublei ulabu ibre bun trei bun sumar dabu we keting di ketin stewardship ka jinglong sordar ublei ubu ibre bolong sordar ban pej ban khmi ban sumar ya kajing thau kajing pelong kajing beli nang ta kasam ko ong labu iban sensyar labu ike ibro hak sajat jauh ban yoroj umdai bun kerdem umdai bun yoroj umdai ban kenjat hanai ban sensyar kidan sibun ki theljan khamtam jong reset ni ki ban na UK ki theljan jong Europe khamtam ki theljan negeri Germany, negeri Netherlands, bagi theljan negeri Amerika, ki bala penton kam bakala bai ka sam go pra. Merki ong haba ong ktim le ban sensyar ngila ban le kat bamon. Kemudian ki misinterpret ka Bible. Lesi ke boleh usah bishar, haga si bishar dak ki barkala humut ki bon ki kim don syo ki tu theljan ki balit no. Dek berthai sep ngi ke ba penjot ya kamariang lada ki penjat ya kajal jong ki penjat ya kamariang ha Afrika ki penjat ya kamariang ha Asia ban pom pathari khlau ban ti pathar ki mar pa khando mar ki ong bau boleh ula ai ngi bangin sensyar kaktin sensyar kamut ban penjat kaktin sensyar kamut ban le pathar isya kamut ban penbaha kata kri simut kebetulan habangi keren diketin sensyar lende ban sumar kam keren pang kajing pencot dei nak takadau ba kamay mariang ka ut ketin ktaisis ketin Greek kabala pen kala creation kabala kala jing thau kam dei ya ubriu hande ka dei ya ka long mariang ban mariang lende kajing thau borok kajing ubriu kajing blei kentup ya ubriu kajing thau po kajing thala hakatien thala labu dakakatien labu dakatien matayo teti no sorry lara penkala pareng kakatien frustration kamar yang kadan hakata kajigulong kolong frustrated namar balai namar bala penlong merawi ka om dakamon jongkahi Henry dau tau bala pen hapo ya ka pin mau bele syabran ka pop uthau yu brio ha kadur ka jong uhi onda uthau yu brio ha kadur ka jong uhi anda ubo yu bun sumar bu carumut bu brio un lebha namar kata ulabu ya kamariang hapo jong brio haki kejat ju bu sumar bu khmi dia upalai balik kumta Henry usoitan wan keperedan pensoi ya em yu adam ki kala ki baro kaperthai nado kini ki breu ke kong ki khon jongki bat ter ki sha pensoi ki sha patami hauni buman kejing hangame kejing kwa bor kejing kwarha ka sensyar nadu kata kapor kumta kejing leben kejing banben kejing penjot ya kamariang ublei jing syawong ngala thau yu brio kini ka sang prawong udai ka pansngat jong kejing pelong he is the crown of creation ka pansngat jong kejing pelong kau di ban pet ban khmi ban sumar ya kini kamariang wong udai uni bo biang ban sumar tangpa after the fall hadin jong jing hab jong brio kam sim long kumta nama kata kamariang kamai mariang kijing penlong boro
kahap apa kajing thala om dalam kamon jongka Henry nama bulu brio bala hap kapop bala penjot bala penput plak ya ka bar kamariang ru ka ud kaya suhun kumba suhun lano on pelaj ya ka nakani kajing long merau kita ni buang abang ikut ya ka yo ni slide kan rio tang ka bentak ka benukong bobri ula it kata katai perthei kata ro kam abang ka perthei ru kamut tai ka perthei long beri man brio ka thoru ya perthei long mariang man mariang haki jung tho ka jong Calvin ngan kedo katuk ani sibor ka jung tho ka bajrong ba ka thesis ka jung ka bedei bat ka mariang ngala yusot tang katuk ani ki bakham don kam ha ka jung tho jung ong bo John Calvin uyai bakane ka mariang badai tang maka ka bapan pau ya ka buram ko jong belai hapedeng jong kibrio mari ubreu la thau de dor jong udi ubreu bala berkat udi ubreu bala pensong nia la thau ubreu la thau se kamarian bara bu thau ubreu uni ubreu marsen pet khmat uni I ya jing thau ke jing long ke jong belai bodun yaro belai bonong ani jit nat kita hilom ani jit nat kita wa ani jit nat usuntiu jing semua ubi uni suntiu ani kasgi ke pasai ki o ki klor bagi panai bon yoro bon bonan buram yo bele habu brio bele la thau marsun pedi khmat udi bani I ya kata galben om ngila ban tip ngila ban slow tho yo bele dei habang slow tho ya ke jing kraw ke jing dor jong ke jing penlong jong uang habo beli ulah persat mesim yung Moses banto ya kitab Genesis ban sedang da ke jing penlong ya ki ai borok kalong kena bangingin sutu ba ngila banyu I ya ublei ha ki jing penlong jung bat kini ki don ha ki tang habo Calvin u ai commentary ha kanur mentang ka batho sepang ke jing penlong Ukraine barabor ya kani wong ba om tang bang yu I perthei di khmat ke jongi hanrengi ngi yu akhando di jat ke jongi nang tang khta de khiti yo bon ke jing thau ki jong ble nang ta ngi sma ye ke jing su sieng na ki jat jing thau na ki jing thung ke jing tep na ki sun ti ki skut ki jong ublei nang ta ngi ma chi bong ke jing kerkhu ke bo blei ai yan lengba ke cipelong na tukal air ke bagi man sim ko ke bagi di bakum ta ter hajing sha ong u Calvin u brio la thau yu bon appreciate bon nyokor ya kini ke jing penlong ki jong ublei nang ta u ong shu balada kajing thau kajing penlong kajong ublei kadai ka bakordor ka bangila banyu I ke burang ublei de bangi pet che di thau kajing penlong kajong u de lada mangi ki brio ngi penjot de kamariang ngile bang dei ya ka kamut kadai kajing ile persya ya ublei kadai kajing ile persya ya ublei wong if biodiversity is part of the divine plan for the earth then placing it on the threat as we humans are now doing can only be seen as an act against God. Kadai kajing ile persya ya ublei. Namar kata u Calvin hagaba upenkut ya ki jing ka these u Jepang ka mariang ong bari kamram jong uwei pagawi Kristan bakinye shimbanta hagaban penbha hagaban penne pensa hagaba sumar ya kene kamariang kababule ula ai mabengan ong sesin naktin pareng kumba u tho in the sense in accordance with the teachings of Calvin we humans must commit to this divine valuation of the wonders of nature and diversity of life as the starting point for any contemporary ecological action. If we respect God as the creator, we should also learn to respect the products of his work, the diversity of his creations. Wang lada kumbau ong John Calvin mangi kibrio ngidai ban ngong thu bangi don ya kajing dikli nakabanta kajing thau kajing long kijong ublei bet
bat kade ban sedang nang ta ka nu nu jigren Jepang ka kamram jong ka balang jing kestan ka banta ka mariang bal dangi burom yu beli kum nong thau no pulong ngide ruban burom ya kijing penlong boro ke jong ki bo beli labu ha kani ka perthai menta kesnem ka theme jong ka world environment day ka bala penbet da ka United Nations Environment Program UNEP kadai beat plastic pollution ka perthai ka rakhi man kasnem hakasantrik upanai Jun ya ka world environment day den ka daw bakasnat ro ka panhap ya ka sande ka panukong jong upanai Jun kum ka environment sunday ya ka ni ka jing rakhi lasdang nadu kasnem phakhandai spa hinyo phulai bakadai ka wei na ki jing rakhi ki ba kong santam ha ka perthai ka jing rakhi ya ka world environment day ban man ba ka rakhi ka United Nations Environment Program ka bu ya ka theme ba kalong ka theme men ta kasnem ka dai beat plastic pollution ka jing thmu jong ka jing bu ya ka ni ka theme ka long ban kentu ya ka perthai hi ya kinong sosnong joni ke perthai baro bakin persang ban thau kilat yang ti kumno bangin pindu jatno ya ka jibanong kam ya ki plastik namar kini ki plastik ki ba ngi penun kam kat kum gajing wat du ki start ki research per ka de kani ka bawan ra ya ka jing jakhlia ka pollution ka ba khai hadu kata-kata ha kani ka perthai berkejing khot yikiri borok jom thai bakin tristam bakit long committed nak banta ban pendu no ya kini ki plastik ngam dade ubri ubatip bah syapang jong kumno ka plastik kawan ra pollution la tang atu basakut sikiwa basakut sikil ginala ka pen blok nanta bat kum ter henry ka bun kiba es ki start abni ki ong ba ka plastik ki dan shibon ke ba ki le ka ba ki penjot ki penjakhlia ya ka ni ka mariang ka bai ka jing tho ko ong ba ko wa ka jing wan ra ka jing kala jong ka jing long jong ka mariang ka climate change tu ka down na ka dei na ka plastik nang ta ka jing du no jong ka jong ki ki ba kordo jong ka mariang ka nature land and biodiversity kanir ko din nakadaw jog plastik kumju kapulsyon but wis kiyong ba man ka snem kum ba khatway million ton ki plastik ki bala bread pathar ha ki wa kinala ha ki duriau but ha ki jaka ki ba ki brio ki bread ya ki nyut ki ba penjakhlia ya ka mariang kum bakhat wei million tam sisnem ban ban khuj ya ki plastik nang ta ban cycle ki ban pen bha ka mariang ban plat nang jauh plastik kadon kam jan kumba henrius pa billion US dollar ha ka sisnem kini kejar khi mentak snem kini kan doa South Korea pada South Korea kajing themu kolong bakanan ka global treaty kajing te kular jong keri baro jong sai ban ong ban penduk no to end plastic pollution kini ki plastik laong ba kilami ini kong husnam kakandai spa nyo but la penukam tang dakatu ni kiri kan umpai kasnam kakandai spa sanpho lajan baro kiri ki penukam ya plastik bengi tap tiar plastik bengi ra plastik bengi song but kumta ter bat babun kidai plastik ki batat dor gitu ki single use plastik ki bangidep ka ba ngibret no bagi dei kini ki bon ra ya ka jingjot ki bon ra ka jingma ya ka environment ya ka mariang ya ka sodong ka sokun ngan puli we jing tho ka ba ngalasot na ka we ka website bakren spang ni team hakrin pareng bong kumni plastic pollution
wreaks havoc on habitats, disrupting natural processes and reducing ecosystems' ability to adapt to climate change. Ocean wildlife often mistakes plastic waste for prey, leading to indigestion, starvation, and death. Microplastics, defined as plastics under 5 millimeters in length, pose a risk to human health, entering our food supply and raising concerns over our well-being. Tang bak penjat mereng bal kado hang tu, ya ki merat ki mereng, ya ki sim ki do, ya ki do kha ki do penat bakom ter henry kadon jingma ya ka jing im jong ki briuru. Tinggal awak hendak hangan urukom ki plastik ki wanra ka jingma ya ka jing kot jing khia jong ki briu. Kadang bagi jing tho ka balpan mi haka science of the total environment ki ba research ki ong ba kita ki microplastic kila banrung syakamet ke jong ubriu. Hakan urukom ki rung kilong bakini ki microplastics ki rung syakasnam lani ki yakhle bat kasnam nama gini ki microplastics kila bandan ha ki jingbam lani ha ki plastik ki basong jingbam lani ha ki processed food kila bandan ki plastik ong kita ki research bat kini ha bangi bam kila banyak le bang snam ko jongi bat kinwan ra ka jingma ya kamet ka jongi ya ka jingkot ka jingkhia ka jongi akan mau sing nai puli theology kadang puli ha jorhat kadang kesin bangi kadang barbang si kenduk lang ya ki bapuli sedi brukar bapuli doktor bapuli di farm nang ta bapuli hapo Divga University bapuli MTech ki bon ba ko por ngi jorhat ngi don ngi bon ba ngi si kenduk lakam nuru si sin si kota ada di brukar ne jorhat banyak kenduk lang para kasih para jaibun riau bas misnat ban ya ban le kum ta terui ke por ngi long jorhat te namar ba ngielong hajar adi singu train dalam wajah seng ngi bam jalang namar mangi ki khasi ngi dan kembah sapungut po hostel tingim bam jasu ne ka kota jong kaja tingi haban sim krem set jasu ngi sim da kota jungi na mes hall teng la snat ba te ban raja na mes hall pat sha hostel pin yo khiu sono ban sim khiu na mes hall rumla te sim da ka borti ka ba thit ban tong ko tu borti plastik borti ba yasum saj ba ka tu thep jang tu si borti ra se jaka ba bam ngi bam ha ta sgi borok ngi po hospital lut kta ka po dan bok ba khlam dan ba mo ba si tom jur do ta le kam ja no ba susi ta ba ka daw ter ong ka de ka plastik borti kim de borti rem borti ki ba ha pe thiet student ban tong ban sum ti ni thiet rem kum no hi ti ong da ka ja ba khlut ha ka tu plastik um ka tu te por bangi bam jar susma plastik i mo mala tang bangi kalau la yun de so le dang ya samla ten re au kala khata bon ba ya kiban jorhat le bi opang kiban iphas di bukar stek nanti ka bos habyang siang som gitu di doktor sai khamnang mo sumar ti jongi ti po hospital lut kidan bathia abis itu yoru nama kala khata ka jistom tin na ta ndu ka tangi thanga thau ngem ju long kum nur hawat lat ulti dak we ha berti te ngem ju thak shu ka ji ba na mangi ki doktor ki lawon mang dei ban le kum ta ti tai nu sabret na ka plastik ka bor jong ka la bang khata wat ya ka met ka phat ka jong iru te ke bon ki ong bala ban solve ya ni ka plastic pollution ka dei ban recycle pat banum bret henry ban recycle ya ka na do gitu ki kop bang di sha ke begitu ki disposable but ki ki plastik dei ban bret ni ki bottles dei ban bu sejaka dei ban ai sejaka ki bar recycle henry na kita na kini ki khatway million ton ki plastik ki ba ki beri ban kam kapathai kala ban recycle tangkum ba khat sau persen ki ba bon hi ki penjot ya kamariang tinah kada omban si ba ke United Nations kan bu ya kani ka theme na kapanta kani ka snem ka theme ka boong beat plastic pollution kiba puli ko khubor ngia puli ko khubor de te ka ba mi men takatio arpusan tri ko banai mi ajar pusan
ka government of Meghalaya kumbala direct ka high court kala penmi ban sanadu mentakasngi ka government of Meghalaya ko ong de ban stop no kajing penungkam ki plastik ki puli nganga khram puli ko borasi dengan puli ka Shillong Times bahasa tentang ong ba ki plastic bag ki ba less than 120 microns in thickness along with specific single use plastic items effective from June 1 tengah melang tho kemut juga tak siswa po microns in thickness plastik ki ba stang gitu ki ba datit jur dapat dok masih terus gitu plastik ki pio gitu kan kemut gitu mlong shu ba kini kin long nado ubanai June nada sangat ngan polis yo ke ba kasukar Meghalaya ko ong kani ka jingban ya ki pasti kam de shu tang ya kita tangi kita pa ki basis pa ho microns in thickness henry kamut ru ya kita ne ya ki plastic stem earbuds kita bagi klong skor ki badan dau tu plastik kita mlong badan kam shu nangta ki balloon sticks nangta ki plastic flags gitu ki ba lese ki ba ki bru ki dia gitu ki ba ngithir ki lama da miti plastik ki ba mok gitu nangta ki candy and ice cream sticks thermocol used for decoration nangta ki disposable plates ki cups glasses cutlery plastic straw trays stirrers thin plastic wrapping used for sweet boxes and invitations kini baro kasukan Meghalaya kala sedangkan ban nadu mentakasngi ngam tip bari kasonde menta de pili yau lasai de pili sayau shat pindang yau plastik ne perkre ba ban dra de ki plala jong de yeng yo phem yo shu nomor ba kaban kalaban kasukan Meghalaya kumni bat nangta kadon sa kawai de kawai de kan ka issue kumni kalau ong ba on dala pentrekam ya kani ka rai baro ki de peti ki DC jong de sik baro ki de ban submit report hak arhutri ke jauh penajun arjar husan banpet ba baro ke distrik ki pentrekam ne em ya kani karai jong kasukar ban no ya ki plastik bat ya ka kis ka ba ka PL ka badan ka ikut ka hearing kan long hau penajun mentak hak absentri ke jauh penajun arhajar arhusan yang kini kakadau pelong ya kasukar Meghalaya bahkan haban kongu ya kadaksen jok haikut kolong namar ba wat ki wa jong ka jela ka jongi ki wa ki khlau ki betap kini baro ru ki lah kata sibone ha ka plastic pollution dikata ka de ka kasukar Meghalaya kalarai ke lapan bana bat baru ha jadi bat kini ke bentah bat kemat ke bakadu bingkan bakolong ke baka balang ngidei banle ke ba ngi balang ngidei banle ke ji khli jong ka balang ka bagidan dangi phai sha ke ji kai jong John Calvin la ong ngi bagi di ban sumar ya kemaryang nama kata kade ke jing khot ke jing tu ble la da ngim le kom ta ka dangi bu ka jing ma lagi penjot kade ke ji le persya ya ublehi ngam simtip ujon Calvin Ukraine si pangkam mariang namar ba ngala puli ta bang ngam simtip ndai bang asim ko yakot nang tena John Roberts hakatu ko sngi bang convocation bang i ba ple ujon Calvin Ukraine ba si pangkam mariang nang ta ngala wa chu shu haki website ye jing tho ko jong bang sa syam bu tho jing tho ki ba jrong ba ki ba shai ba ki ba jiliu ba sepang jong kamariang itu bang ongi pimene ilong tang kendek sojan rei man bukan tang dan kulung tak desi kamariang John Calvin Ukraine bah desi udai mau unoelam balang ubakaran kamjam bani kiwepat ha gaje dei bat kamariang lada dan kuno bang ayo na kijing tho gitu kolong kapen pelik himat jonga bangan perkhat thamai siapang jong kamariang bangan kanu bang kata kebadan kamariang kadai ka bokodor kadai ka pau ya ka burom ka jong ble na do ki sim ki do ki mrat ki meneng ki tuni tep ki dei ki pau ya ka burom ka jong ble ke boli ubu na ka banta bangi penton kam
bangin sumar om ban penjot mun fi bam jahing fi mutian di kado masih yang te ku tukani ka de ha pan budan buram me ku tan ma di thau ble te tu ble ubu usha pen bam umong bangi di belong vegetarian manum bam syu ha nang ta pisimu salat sha pen bam sa yang te uni jur bu beli wai bari budan buram u ble bangu yo jur ni upan badan hayeng jengi man si kanunu ka jing bang bagi bam ni bagi ring men sim ya kalier bangin pendon buram ya ble kini baro kidi ki boleh ule la jongi ngim yu isu ki boleh hang no wat hau breu ki mo breu la pop kamariang takam sim la pop dei mangi ki penjot ya ka dei mangi ki penuh ka bakan ud kumba sukhun namar bangila ban ben ya ka ong we no tho hakan pareng everywhere we look in our world culture we will find plastic. One place where you will not find plastic is in the Bible. Kat sabale i plastik be tang ha Bible penda pliet te pinom lam plastik undan ka Bible balasnal plastik de da kot be but ka Bible ka de ka batho i ka thago ji long ki jong ble ka plastik ka de penjot e thago ji long ki jong uble tinak ta da uble khot yang iru bangin kela kar ko markhat jongi ha bangi pe saudong sakun ni ka mariang ya ka jing jot jongka atau kam ketik yang disebut kat jongi bangin lei ne ngi syuhun ne bodong mali isu kanik bathai barang kajot mlale isu badan ki kastan ki basom tak yo kata ka ozon le kalajot namar ka jing kiu jik erbi kata ka ozon le kata ka shatri ka baya dai bathai nak ki ultraviolet rays kalajot mla repair shu nang tanga maroi kan la leyu lada borok ngemi trelang ban ban bah ban pen ne pen sa ban sumar ia ke Maryam handengan ong pi ki prabiit lada kalarung majus tu hanga shimet ngangala ban le bon ta ka jonga hai sodong sukun i banga ngaim bat om tang bangale ngai kai iki khun ki jonga ya ki perlok ki jonga ha ijli barit kam dan kam ban change thai bar kowe henre ha ijli barit i bangala ban le ngade ban i barabor ba ngolong conscious ya gaji penjot ya Maryam banga medan mentai ba gaji penjot ya Maryam banga persangkat bala ban sumar ya kalau nama bunsin man sing ngim jukan mau kumta ngim kan mam tan dangil aban ba de berat ngibrat la berat yong ni kasi ni snat ma pen khoj ya kompong na jong ta ba berat plastik si kompong ke wei ngim su pat tang ba kala khoj ke jong ni siapa itu kawang sitai ni song na kali kawang satu dalakir daka jarak ke bajrong sauran yang beri dang ki persang kawang kasgot hang teh lor plastik imar kasih tombha ban penkela ya karkom suthu ke jong ni ha ga jende bat kamarian ngapuli ke we ke khana bal hamslam ngamtim ngal asian me mani ke badai ke baja ke batho ka religious ke bangapuli na du kesnem arhajar khatsau da bakala ke beriu berteng ke Rebecca Hosking kani ke khot jong ka balang Presbyterian ke badan Hamburg ha England Scottish Baptist Church thi kani ke si ke kai syurut wa syurut duria wonong onda ka pe tu duria barai kai i ya kowe ka sim tu ka sigol ka sim duriau ko tu ka ba i gum ka pang ka dan hamdan kamla ban her i gum ka syuk i gum ka sakut i ti onda ka pe hajan ke i bagani ka sim ka dan syah bedeng sitom kum bakan dukukan kan ja man sim no onda ka pasang man pe ka tur hajan ke ka sim kum ban her kamla syuk ka pe kala kumbam ya ka plastik bakal sakut banda kelasai kasik persama saya kalak masih besik berjerong ba kani kalangu ski berajan set yo budat tikata ka jing sem jongka kelapen kela ya kerkom berkat jongka kasdang ya kampin marwai kasdang hakata kesedia humot bab marwai kasdang dah kabari sidukan menong naik penong plastik show nang ta om tang kata kasai na da kasai bings kabakadan banshna
ya ki carry bag ki bakasna da ki kot ki ba de recycle kasam situ kan kompon kam digini mo da pipen kam digini ngala ben yo su epi ban pasna su pin ngendi ka dor batat pin kam ban song gi song kale na kwet ko sudah bun jaka ki bakasha beru anda kale se ka balang du kan hadu ba komiti balang khaban song komiti makla tho ar license komiti balang dong tos se song perkhat ma ka balang ka de ben le ka balang ka man si ban song on da ka song da di snei jumlei ka balang kaya karai banyate rengkat bat ka kita hadin jongka ka balang ru kami lang sya suruk ban campaign lang bat ka na da ban penduk no ya jun kami pasik ha kata ke city of Modburg ha England bada ka je tre jongka lem ba ka je kersan joka balang lala ban pun ko ngu yo mayor ya ka bosen syar ka bala ai ku kum sidukan borok ba kim de sum kami pasik hari beban kam tang ya ki pelajan dan ki pelakot ki balasna da ki recycle paper ka jik sedang jong ke we ke beliau kalawan ra ya ka jing kelak bokrau ha kata ka senong jongka te moroi ngila ban le ten re kum ka balang laj na ka penlong ke environment sendiri laj na bokre ni bolpit ka balang jongi kampat simlei ha ka jede bat ka Mariang ngasunat ya kawe ka balang hari Amerika yang penting ki balang kiri ki balang hari Amerika ka baki baye thu yang ni kani ka dikarai ka baki rai benci pesnam ajar pusau ba ki balang hari Amerika ki lashim ya ka rai lani ya ka jingkut jingbut ba haus nam arhajar laipo Day ban penduk no ya ke sebenarnya kami ke single use plastik negeri USA baru kowe. Bat ki le ya kata lingba ke jekai dah ke berung si school, si college, si university dah benung kami ya ke pulpit nang ta bat ki wei dah kilat ban lej ban influence sukar ban tho si bor sancar ke bahalor kenang ba house nam other life ho kin dikle ya ke mereka ke plastic free country ong namar bagi sokhia tang menta yela di hari khamtam na ka benta kapateng kaban sawan kimpua bakin ai pateng ha kapateng masawan ya berthai ke bajaklia ki ko ban ai berthai ha pateng masawan ya ka plastic free environment tin tak daw ko lo jing khot ki balang ju hang ni ngam ti phi inem sakawai pat ka news ko mi hari kata yohi berkata kadai hari day bat ka operation clean up ka badan hang ni Shillong ka ba ketua tim jiwa anta bat ka tuk ni kia train ban khu ya kan ka amkhra ka badan hajan bha bat ngi ka balang presiden pokse kani kalau sedang nando ajar khandai bat kiju pen khu yo amkhra na ka por ban weng plastik ki jekhlia ke jekhla yo man hakani kilet ki ong ki pen khu bat jaket bat balangket bat juti bat bag bat plastik download bat almari bat godrej download ang tu amkhra ki birat hadu kata ki pen khu ko long bestom hadu kata bat wat laki-laki pat ya ki nong sesno begini sim bentalang handre dan ki bawan sim benta handai ki hang tu ki kamera yo CM balarimu ba penyai sing CM ki ong ba la persang banyak telang ban bares filter jong ni kawa ban ba kenum tu tan ki plastik nang ta ki ro ru ya katu ni ki school khamtam ya ka kidis secondary school ka balai terengkat balka hadu menta nang ta ya ka tim Shubham nang ta ya ka Melsiu IM Shillong ka Mekhlia Home Guards bat ki wei ki ba ya tray lang bat kani ka upasen kilom kim pala ban lech ki namar ba tang hang ni wa ong khra ram la ble ki ong bateng teng dak kilit pen khon ma ki tu kinang berat khanang ki bahasa hajan kinang berat khanang ki pen I ba we don't care pi pen khon ni masalah ki berat khanang khamat jong ki hadu kata ki brio kinot ban le tambah kini ki yai pen khon anda kibu sa itu nong sar ki basar surok ngat keleng ke jibatim ka bu mata itu ki basar pin I khna samla ki phong ti jiket jenang ki basar kibu keleng namar ba kini jingsak pendapat kini ki bubun kem dei kristan kini
Puji baru ding mawari ngatip bagi di Hindu ki stone Hindu. Kumnu ki kami mariang maki banyak abat pite berapa biye. Kumnu kam kuslai maki siapa ngajing ku jing mariang banyangi. Mengi ki obat kot ba. Mengi ki bala pulih betip bedu boleh buat tahu pun long. Balai ki kami mariang kini ki webat ba mani boleh tahu. Ki baklam pulih si khot ki keting jang boleh. Kedi kejing keli ba mengi kristan kedi ban keli. Daladi ya ladi oh ngada sukumen di ong to ka balang pokse ka di balang punya join lang ba ka operation clean up bangi punya join lanu ke jaman khu ngi ngien pha bat lang ko wi ba samla mangi pistol ngin le ngi jaman khu lang om ta hande ban long dok sa ba ki wi balang kin ki wi nong kane kanum montoy ke jar man sandi jongi kanum montoy ke jekran jongi na kam montoy ki seminar ki workshop ngi pelong sepang environment lada ngimlei busik ikut tang eje keren kasarman jongar kan melong elada kasyukut tang hang ni haban wat ke liti banyak cakaman nesi kede benta ke bakabalang ngidon kam ban ye keren ayu ngila bele nak benta kemariang kabakren sepang kemariang ke pollution dan sibon ke nata dau habaraki yak wal barang de kabu ka thim kenang mentak sedang ngin fokus plastik dan sekiwi concern kepenjat kemarian melak bahagian berkait kita bun sertap kita penjat kemarian ngajongi bun sertap hari kini kedai kawai na kita na kata kadau ngidai ban persang ngidai ban taulat kini kebalang hari mereka jan kawai kebalang kita ni kita ki eco question kebaki tak kebalang jongi kebadai ke action plan juga kebalang. Dan lightly ngan puli king bolong map ngatin pareng how much plastic does your church produce in a month kisdang nakabalang siya balik yamay bulong syarenja balik biak plastic yung tayalit siya tang para mangit la jong siya ngidang pras pa iyeng nagi pras pa iyeng jong yung nakabalang katno ngibang kam plastic kile kam no kyong de ki phom ya ka team kaba ki kilet sikiyeng ban kolek ya ki plastik nak banta life house ngi lenter musya babrat tusunur wan libre wan naiburi musya buri musya abrat sadas bin jong sarkar lo musya ban pet kat no ki yang kristan ki benar kam plastik nang tawara supply mane ban nang ora kenang ban nang tu na dong tu yang tu life house ngi kat ni plastik pet ti ngilong committed nem ban reduce hela jong suato syaban ikren syarenja na syaban hiar si suam khraru ni yang lajong swa life house ngi temundur hiang jong pi life house ngi nutri plastik ila bundan bosong roti bosong biskuit bosong ketu bathit jur japti life house ngi le entai ulang maka swa mane seperti tu ya sedang swa ni yang lajong swa nai permet lajong swa nanta ka ar ki ong ban challenge congregation bekendet kata plastic scavenger hon nangta ban lum plastik kiyo nang anu ka jaka hak area jong barang ki baka jurba ka jen plastik nang ta kension bat kidur habak i plastik bak ki badan hapo kon ro badan halor dieng badan hanala badan tu sondur anta lum ki to boro ban snack collage ka balaman man koi ba dong snack collage bahang ni ka jur ka plastik nang bakin ban rung ka jaka ban konstitute hangta nang ta kapalai kilong form a team in the congregation to help remove plastic trash in your community on the lap haru jaka badan buat saka team keban pengkhoj kebanya tadi kile amta lagi belang hamarka hatta kemudian kepor bangiru ngin sim nu usaha kamta fitre try da pawan lum plastik ni jopi nang ta banginya pet ban sedang nang ta namar ba ladangi it ya kamariang ngihap ban tre legum ta ban cukuran nen pulpit mo kanum dan jimbut lada kam dan kono bangi ngi kloy man pet tang kiwe ngi kloy ban le ngim so ran bangi puli kot ba tang ba ki ba it je selong ko jongi ki ba mi ji tho I love selong ki ba pen khoj kim dei ki ba mane yu jisu ki ba mane ya ki we pat ki ble ki ba mangi ong ki de ki ble thau tikum ka balang idon ke ji khli na ka banta ka ni ka memoriam ka ba ble ulah airi kalong ka ba koridor ka bangi i ya ka burong ka jong ble ka khando kalong ka jong trai ba ka jingdap jong ka
ka perthei bat kita ki ba syong haka ublei nam ta ka buram chamu amen ngin penwai no ka jing mani ji ublei inyar wai ka jing wai ka ba sanspa hinyo funyo ka jing wai ka ba sanspa hinyo funyo ba hadien jong ni ka jing wai so ban khot ji tum san si paswet ben so ba ban bolong kot jing wai nang ta ben pelat lagi ta ki jing kerhu penwai ka jing wai ka ba sanspa hinyo funyo jisu un sen syar kat haba ka sngi ka syai ba ka thaba hima kan yar na kut sekut hadu bubunai un om ngen shu ka jing wai ka ba sanspa hinyo funyo Jisun san syarkat haba kasmi kasyai bat kathaba himakan yarna kun syakun hadu bun bnai un om ngen shu di jing duai kin kiu sha u jing ya ro ken thong sim ya u ker tang jong u il bi kan sing lambat ki jing yaman kasmi jing gerkuka shabu sen shar koi diren sit ban hap kinar blak lot kishan ka jing jatan bat bakerdu jing dap gerhai di bertai ba rokan walam buram kenti yala usin ki anyel ken ruai ken yakmen bertaikan pen bujam amen. Tôi nói các khán đâu có lòng cái trong trai và cái nhân đập trong cả cái bự cái bê trong cả cái lòng cái trong u trai vì liệu sao là cái chính sĩ trong thiên có có cái trong mẹ nó phải pastor ba mẹ lòng trai trong cái năng trai trong khán đâu nông bộ nông thảo ya ba rồi cái trong lòng hàng cái sla trong khán đâu nakamanta hỏi apa me thao cái ba ro ko trai pe bat apa me thao pat eu brio me ai u ka banta o dei man somar su ke man sanchar igini ki jing thao ki ba ko ro ka jong me nak sa jong đâu an rei kung bang nya so na ka jing slok jong pastor ko trai pe kalong ko masu si ba igini ki ba ro ni wat mengi hindal de ngim so tu ka ta ji cha i pen jot i pen do pen dam ya ki khaw ki tap ki ding ki si mat ki ve ki jing thao ki ba ko do ka jong le namar ha ka jing si cha jing kwa jong me ko kon rat ka long ba ngin pen dan borom ya ki ba ro mat in san sha ki ndei ba ngin pen jot ndei ba ngin pen do pen dam ya ki namar ki long ba ro
kilong na kamta ka burom jong try pi akan ka pohon makata hamung yo sung vegani ka jing sisya jong ka tien ko ro me ya rap lagi ko try kinang la ya ka ban ri man sumar ya ki saudong saukun ya ki paro ki pa memela tao akan ka partei try pi ya rap pastor ipa lap ai kan ki sisya jong tien mo to jong me ma in la ya ka ban nang ya sekarang kum pastor in charge jong kabalang but habitan hang no ko try be ai kering sa nak benta pan pa khten ko ra me ha ki param sem ko dor ki paro ki yo sno ya ka nak benta ka ding pen ma ya ka jing long jing em ka akor ka burom ha ding sala jong ne kan do but ha ka buai to ai ru bagi ding ai ki jong just try ka ding e pa ka jong ple ko pa ka ding slok jong sem ko to ai bagi ding lai just ku ble ki nang lai ho we to ki nang ya shong dap kar hai ha gi we pi we ho ran kat pat ki bru jong me ki bran ha kan ding sla jong kan do ba ro ki ba long ki kon jong me ki bron kristan ki ba nang ban ri ma sma lang akor ko burom ko try be kum ki ta ki nong sen cha ba ki ne ba sa ya ka jing don ki jing em jong ki bron ni sa jong kan do to ai bi nu ki jing ku kin bo lang ki be sekri jong me ki bro man don akal yang kri sak na ko pertei ru jo na do menta cha do ki mam chu amen